ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakam benya kol hakini ke number harum. Block Development Officer jang mo kerwat siat nari block uba ai lauren yang hakar phui trek ujamang arajar phusau la pelipat ba ya ke jaka wanchna pen bah ya ke umngam ke bla ai kerteng kum ke tenai honey processing plant ke bah ke jingmang pisa ke bukot lai phulak tingka ha ke shnong tenai ke shnong ke bah hapo ke South West Khasi Hills District. Uba lauren yang ulu ong ba ke jingbang jong ke umngam ha ke shnong tenai ke degula benanam ha ke jela Meghalaya Brockway. Ya kini processing plan la pentelun da kejinga trelang jong ke Office District Commerce Industry Center bana ke Office District Horticulture Officer. Hakini ke sengi la sakilang da ke officer na ke Office DCIC South West Khasi Hills District uchairman jong ke Tenai Cooperative Society ba Twolding Jerwa uba RG Dahar na Cooperative Society uba B Sungo na ke District Horticulture Officer South West Khasi Hills District ke Kong Di Kharjana ke Deputy Director jong ke Commerce and Industries ba kiwe. 집에 근래 있냐면 이거 막 얘기도 집에 Next time kami start ya. Karena kehamat fluid ini merupakan fluid. Kita titik boleh jaga kenaan nomor lagi. Ni kami kabang notice हमने kalamba kadai kacing start jong kini ki ipapnya je kini mo kani corporate society jin ba dwelling jarwa ba di group ki jong i kalau ke ek project ka ba kata convergence bagi om bagi hne bon ki department ki trailang ban perlong ya kani ka processing plan ka bajak ka ba menta sini la ban ban yo ban le lang kumne i bon ki department kum la keren mene ban ya try ka jing pet ki jong i jepnya ki jong i kinang bon shu kini ki kam ki ba ki la ban le ha kani ka tenai tingba ka jing trailang kumne ambar la jupna la jutip ya tenai om tang ya ka honi ndai ki bon ki wi kam lu haliam jong ka suljan haliam ka than ki wi ki kam lu bon pha kini ki nong tenai ki lo start sedang kini ki kam na jong de halor jong kani ka honey processing plant kumla ya snow mene nai chairman hi jong kani ka multi purpose cooperative society bagane ko honey ka long ka bathyang bat ka long ru ka ba ha habaro hi ka state yung ka grade mene benikong du kata grade bi batai bine ka benikong ya de lingba jong kani ka processing plant ka bagidan menta ngek bagane ka jing trai ka jong ki kanang kiu kanang yar masukwa ban khingyat ngai imne ro ba hagini ki honey kila ta sticker ki jong ki thau antu spread the sweetness ma de ngasukmi inti ba kani ka jing sedang ya kani kan spread ya kata jing thiang om tang ngap ndai ka jing em ka jong ki nang sok ka jong ki ba ka jing em jong ki nang sok jong ka jala ka jong iru wa yo ban bam ya kani ka honey ka pishna nang ne tanai na so tanat sibun ba ka don om tang ka jing thiang ndai ka don ru ya kata ka quality nambang nget ding ba kani ka percent plan kata quality kan khambha kan improve bat kan don ru kata ka jing yar ya kata ka jing nya ni kini mar ka batai ki nang kran khmak om tang kani ka jala ka jong i shawi ki jala jong kari ki jong iru Jadi district mau kerwat. Jadi kewain ke district ke ba ke sarkar India ke legit yoga one district one product mo. Ke sarkar ke legit ya ke district jogi ke mau kerwat Bandung ke district ke ban penni ya ke ngap. Nasi ukmen ban tip nai ba Twolding we nai nungringgap i papau akan dikatai ba kacing jong i ba
ngap ke ba mi nang ni ke ngap ke ba ke number 1 ngakemen ruban tip ba i ong ba ke produk jang i ke lapua sedu ki kat kum ke report ni yo ang ni ru ke ni ke triduk lai yo adu yo ton mo snap Henry cái chính đơn cam mình phân bị cả ngap cái đi bàn long của bầy bạ thôn tình ông mình đi cái đi bàn long nhiều ton sao được chục ton chỉ bên này năng ba cái nhiều cắn dạy ba cái nhiều sport được ha thì lần ba cái này cái chính cái target cùng ba ngal ong ip ba cái này cái district của ba là giết nó bọn mình khai ra bàn long cái district keban pengi ka ngap tang ka ni ka district te ngangai ba leng ba ka ni processing unit ke bangi la ai hang ni kang long ka jingrap ye pi ka ba phila ban penmi kambon kum ka jingkwa jong ni ba thong ting kum ka jingkwa jong kitu gi long khai kanang ba ka ngap jong pi kan ya supply security ke bentar jong kan Kajing tunggu jangka sarkar ke Balingkong ka lomba ban pen ki ong ka livelihood program kumno bagi beriu jongi ken kamrus pa susu ti kadi ka beekeeping kadi ka wei na ki jing ka triet ka bangi ong kabala ki ka phong ka sap ka phong ka bagi nong handai jongi ki la don lupa namar bo ngap udi wei na ki benta ki ba penroi ya ka rep kariang Tia komisi benta te ni pada nak kalian ke industri ni de ki ban hab dia ki ngap ni de ki ba proses ya ta ngap dia lakhat li ki start keleng tinggal ka government kala demi daftar ka apiculture 1 dia kata ka apiculture point 1 apa dunia sedang haus 6,000 kendai ni patang ka training bagi ki brio baru kari Meghalaya lakum basan pusau hajar ki training ni ladap ai ki brio keleng ka state tenri kata ka ai training kala syukur no kumtu ngila sam kisenduk ngindalit syapo kini ki no kendong ru ngila ba buan ki syabu sekendong ki kala thang ding yak man dia kumta ha ti hadian nong ta dia ke sakhat yang ke sarkari ngi ki ong nyale no kumno bangin bakan kan suka nong sat a kata ka jing belut bisa ke sarkar dia ngila kalami saka apiculture 2.0 bad hang ni pada ngila ya le lang bad ka horticulture department Di hapo kani ka apiculture 2.0 kidan saw santali ki components kabut ka training nang tadi ki awareness program kidan skini ban snai ki honey processing plant ti hang tangi ya benta bat ka horti bat ka industries department kidan sa ki wede ki NGOs ru ki bia benrap lang bat ni na ki ki district ti hang ta kala ti han nakaliang jumi nila ya jiet man la ka department nila ya jiet kita ki cluster ban pelong Tienrei ngaso khlo banya thu ba na ki shifotli ki bangila jiet ban shnai kini ki honey processing plant kadi tang kani ka tenai multi purpose cooperative society ka balala ban pinyang kat ni bat bakala pelong slam ya kata ka jing thu jang ka sarkar tiam nganget banang ni sakmat ru pinang ya tri sitam susu bat kani ka jing thu jang ka sarkar kamde bingin yo nong mangi Dai ba pinyo nong mapi ki nong rap